Katba u briew u dang pyrkhat jylliew, katba u briew u dang pyrkhat jylliew. While a man is thinking deeply, while a man is thinking deeply. U mutdur ba u mrad khlaw u la shah kem. U mutdur ba u mrad khlaw u la shah kem. He imagined that the beast is captured. He imagined that the beast is captured. Kata ka lah ban long tang lyngba uwei u briew. Kata ka lah ban long tang lyngba uwei u briew. That is possible only through one man. That is possible only through one man. U riewstad u la leit kynduh ïa u briew ba khlaiñ tam. U riewstad u la leit kynduh ïa u briew ba khlaiñ tam. The wise man went to meet the most powerful man. The wise man went to meet the most powerful man. Une u briew uba khlaiñ tam u dang siat ïa u mrad. This most powerful man is shooting the animal. This most powerful man is shooting the animal. Ka jingmutdur u riewstad ka la urlong. Ka jingmutdur u riewstad ka la urlong. The wise man's imagination happens for real. The wise man's imagination happens for real.